Mendaksi Hatmajai ke Sauterik Rempang Ubak Serani Rongren Kertong MDC naga UDP Motion Constituency ringkat kinong yalam Bakhmat Jal Party Bakentup ya Ubak Robert Jun Kharjaran Vice President ke UDP Sengkemi Ubak Tirat Singh Suchang Secretary ke UDP Sengkemi Kilahir Shayo Umdang Ban Pelong Jingyalam Election Ban Pan Yakan Nong Kershan Na Kipat Ba Ha katai ke singi la penyat ya ke jingelang do ba Dominic Lingkoi la yo e ke jingkran no ba Tirat Singh Suchang ba Robert Jun Kharjaran bat uba Srani Rongren kita irang ba ha ba jingkran ha katai ke jingelang kita pensyai ya ki nongrim ba ka parti ka yeng na ka benta banyada ya ka hok long try ya ka kendau ka sham bat ban nang pen klan shushu ya ki an banyada ya ka long kur long jan bat keriti ke duster balabo deki long shwa ni daki kpa ho ya kiwe ke chaka nam da yui ya ka dorbar kur hare hathan yongi hang ne ka dorbar kur golong ko ka ba he du bat ka ba don kam tam na ka mata ka jongi namarwa ngi khenye kita ki kinyi ki thau jongi ki ba hakli du bat ngi buru kita ki kpa ki ba shongi ki kimi ki kpa ki jongi ya kita ro ngi khen buramba hadu kata ka dorbar kur golong ko ka jingirap iwe ki parakur lara klam don ka dorbar kur ngangi ba ngi miatip watang sikuru warlangi don hey ro lengba da ka jingdon ka dorbar kur ka jingher pateng ya ki jingdon jing amru lengba ka dorbar kur kadang yai bai jarenti ka dorbar tairi ka bakong santam hakinong kondong jongi kadai ka dorbar sinong ro kolong ko ka dorbar ka don kam tam ya ka ba ngi chai pen don kam nadu menchua hadu menne te nagaleng jonga ladang adon kataga ba kalak pangan poisa kataga jingjob nganang panskam susu yakini ke baladon lepa ya ka ba ki longshua manshua jongi kela prik bat kela bu renti nakamata ka jingbit jingbeng ke jongi te nagaleng jonga nam ko aban kran sibun namar wa kane ke ka election nakamta kane ka yingdor Shibun ki an ki banyada ya kari ba kajat benriu te sotanat bedan mai in sakhampan shai mi kat to kat ni te hendrai nga syukwa ban syukaran kendiat ya kai ki jingdon kam ke jongi ya kat district council bat namar bangi ngishim bat ngi thau baka district council kadai ka badon kam yangi kum ki riulum bagin don badai halor jo kata kanong rimru bangi sa penyang yu kurtong na bangi so kadai ka badon kam te klemda penslam ngakwaru bangi num klat ha bangi akran ni ka district council to nginum klat yu kpa jo ka district council ubadai u reverend JJM Nichols Roy te ki ayu reverend de bun ngi khot u pastor Tonginum klat yu pastor JJM Nichols Roy ubadai ukpa jong kani ka district council ka 6th schedule menta kum ki khasi ngidon tang kum bakhat pra khat khandai la balingong khasi namar bangiya wan banya kanbas si phi hakani ka ri khasi ka jongi klem de khenlang yu parlok ki jongi ki garo tang khasi ngidon kum bakhat prala sap pai kata kajing khen ki bapidon kamban songto khanang bapin saparkhat pha sho bapin thep ye ka vote ke jong phi hapo pasha khang kajing ti do bon na preng jong phi phioi baki riurang ba jong ka pri neutrat kilalek banya sa chado sha supreme court na menta kata kajing long try ka jong halor ka khandau ka siat ka supreme court so tanat badong karai ya kawai karai ke bong ba hari khasi jentia om dei tang ka khendo wat umar po khendo ro udei ujong upat ba bat ka sarkar kamla bon muslia ya ka kidang don kinong alam ki ba pos new ki bong baya bujli no ya kane ka sik schedule kumba bujli muja hana lai wat no yekta kiwai ki kendon na po ka constitution namar bakamla banyada yang kendo ko siap wat ka supreme court ro kala debrai baka jinglong try halor kendo ko siap ha ka kasi jentia jongi dei upai ba kidon ki khorep kidon ki rikenti kidon ki rirat bat ki rikhan halor kata kanorim ka jingkeli lese ka bapi pila ban keli habakum gani ka por kalong bahato ka UDP kalayalam ya ka isi licenem tam sausnem duna kalale ayu halor ka khandau ka siap
nganya thu epi haka jinga lam jong ka UDP ya ka isi haka jinga don rengkat lang bat kiwei ki parti ke badon lang haka isi ngilawan ra ya kata kalanak so sarang badot bat kidon ki pro jabing na po West Khasi Hill nganut benong hani da kabasay kum jong pa makmilat emne barim jong kanong ston ki bala contribute sya kane ban sina ya kane kan Pila dong, boboleh ba robot, uyoro, yuta ba milan, haka meeting jong UDP, ngayoro ya kirang ba, kibalale ya kakam kabadang. Kumta praribit ngilawan ra ya takaan, ban pen scam ya kijinglong try ke jong pi, halor ka khando ka siap. Mensua kitu kidulir jong kisnong, kitu kidulir jong kihima. Om don an ba ito yaki ki susa tang kijing ya tho kijing ya kot klem da don an kim dei ki legal document pura da gitu ki dulir senang banlet berpeni habang ban simram om don ba ito yaki ki ong ki register hadisi office da klem da register hadisi office da pi klem penlut da ki po hajar bat kilak om don ba ito yaki om don ba airam yaki menta tang ga dulir senang ga dulir hima bat kalan record jong ka diskonsil hakador ka bajem lapdiang ya kita ki dulur ki jong pi ke MRB bat ka meklia kooperatif bang menta kila airam tang bapi pen i ki dulur senong ki dulur hima bat kalan record jong ka diskongsil kata ka de ka jing scam ka jongi halor ka khando ka siap nalor kata kumbang yong